Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council Ubatitas Starwell Khan ha ka arpsan trik urisa ulalu me kejingelang jong ka Executive Committee bat kani kejingelang kala shim mekarai ban kentat mardor ya ka Meghalaya Building Bylaws arhajar arpuwei kabala penmi dak sarkar jela. Executive Member ka KHADC uba polengdo ulong bah kashitarik urempang arhajar kat kendai. Kesorkar jela kala pentip bagi District Council kandon laka jongka bor ban ai ki hukum ban snayeng hagi jaka ki bahap apa uput usam jongka. Hendrai ha ka Building Bylaws arhajar arpuwei ka kentian Autonomous District Council kami tek tang ha ka definition. Ulong bamen shwale penbet baka council kan pet igi jaka ki bahap apa uput usam jongka. Hendrai ka belengok kolong baka muda menta kala kam palat ya kaput balai bor bat kala kam igi jaka bahap apa gi District Council ki ba sanpau hajar square feet cheneng. Uba apoleng do ulong baka council kan sekren baka sarkar jela banyakeran nak benta ban penwandur biang ya kan ke Building Bylaws. Kat bah ka jingelang nilai ikut bah ngi lak ban pendon kam ya kini ki ju ki bylaws ki ban long uniform nak benta ka state bat bah ngila ru ban don lagi jong ki bylaws da ka bah kat kum ki jing ya hap suitability jong ki shnong ki tau ti kata ya kata msim lale ai ka baar ka ba kongsan kalong ba na lor jong kini ki jaka ki ba ka sarkar ko ong ba ka jurisdiction gadan ka kti jong ka labu sakaway ka proviso ka ba ngi syad khabat ba bat kata kalong ba kanu ki area ka ba don sanpho hajar shaneng ya ka permission na banta ka bakum kita ke area ban sna building kan late ka kti jong muda wat la da ka don aka ADC area kabamut ba ki anjong ka urban kin ya ka jaka ka bade jong ADC area kin pen kala urban area tang daka ni ka wai ka baong ba ke area ka dei sanpau hajar square feet bat cheneng nang ta ban approve ru ya kini ki building plans building permission applications jong ki pat ba labu ba qualification jong ki ban approve kini bendai ki engineer bat ki architect ki bala don ya ka PhD na university rengkat shipos nam ke experience te ki bakum kita ki brio ki mdan ni ki bakum kita ki brio mdan ha Meghalaya amtip ha notice da mdan te but ngi expect by ki pawajar li ki building applications jongi pat an I clearance da kita ki brio te kini berohat kelong impractical but nak kata kata hadin banglawan ra mta kasingi ya ke ni ka note ahmad jong ka isi kelarai ba kan kentaj mador ban reject in toto ya ke ni ka Building Bylaws 2021 kat komba la notify da ke Department of Urban Affairs.